Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinong rep ki baju em kamai jakpo kathan min riang is khasi hal district nak kamrep sinsar klakar pa dik sarkar jilla lingba ka menteri ka khmi ya karap karyang ka Dr. Ambrin Lingdo ban phai khmat lem si kinong rep sinsar nak benta banyak keren ka dor ka mur ka khambiang menta usnam arajar pausan namar bahaki ni arsnam bralet no kum kinong rep sinsar klamat ka jingsha khnyot dor si bapalat ha ka baga dor dia yau sinsar kelong tang ar phutingka lai phutingka basan phutingka Uba jejeling koi weni ki nong rap ha ka thai min riang ubala pha ru iki video shaka Batesi TV ula pintip blada yanu jori ka do jung sensar house nam arajar pho we ki nong rap ki dangla bandi shispa le photingka hadu shispa san photingka hindre ka dor ka mur lahir kinsan hapo ki ars nam shaka ar photingka hadu ka san photingka kablawan ra ki jingdu nong ka bakhrawi ki nong rap sensar ka bakimla shu an pinmi wat tangai ka bible Uba lingkoi hau niu kerwa ulakin tu ya ka menteri ka khmi ya ka tanat karap karyang banyarap tuklar lem halor kan kaman namar bikinong rep kilong ubut lum jong ka jilla ha ka yo ka kod barulo ongru bukum kinong rep ki angnut ba hau nu snam ajar phusan ka do jong sensar kan kiu tada ka sarkar ka kwa ban kintiu ya kinong rep kumba ka jukran baro shikata menta ka singi ngadon hang ni halum bonon peju sensar te mga peju sensar ng iubyang baham to snem namar kamariang ro ka bit ka biang tin rengim tipat ka ai ka ba ngin sayo nang ni sakmat khamtam mo pede ba kador kamur te kumta nga sukhya kumuwe na kinong rep sensar ubron na po kani kadong kathan ka jungi katang ne po menriang is kasil district te kumta leng ba kani kerwo khobor ba leng ba kani ka video nga don ban apil nga don ban kentu Khamtami menteri berdepet ya karep karyang i Dr. Ambrin Lingdo ba in phai khmat lem yangi kinong rep sensar mar kumbangilong husna baladap ngidon kajing sanyon hadu kata-kata ngimyo ya kador ka babit ka biang kador ka bangidi husna baladap kadai tang arpho laipho bat hadu sanpho ting sothu ba tang kata kador nakalyang jung kum kinong rep ngimpat em kumta nga kentu ya menteri berdepet ya karep karyang bat kumjuro ya kesukar borok kowe ba pin sobha man phaikmat lem yang kinorep sensar mar kinorep ngi ya kren ba kide ki butlum jong ka jalahi borok kowe ki butlum jong ka yo ka kot bat haba ka bit ka biang ka yo ka hat ka dor kamur ngalaban ong ka ekonomi ro ka kambit kambiang apu ka jala ka jungi kumta leng bakani kru khubor nakaliang jonga ngapha Hakibor jong sarkar khamtam menteri berdepet ya ka rep karyang soba ban phaik mat lem yangi kinong rep khanang bamangi kinong rep mentau snem ngin kham phumut phumat hot ngim kwa ka dor ka bahe adu ka tahan rai lakum no la datang sispa ai ngila bandi kilo kalong gajing mutoi kinong rep te khublai sibun khublai sijarngo ngai leng bakani ke video phila ban yarap yangi kinong rep khublai sibun